13 tarik jong u bnai August 2025, u Chief Minister u leit ban buh mawnongrim. U leit ban buh mawnongrim hapoh Ïewduh. Lada ki bun. Ka National People Party, NPP, mynta ka long ka party kaba la jem daw lypa. Namar ba ha kino kino ki jaka ba ka ïalap election, ba ka pynbna paidbah, ba ka ïathuh khana ha ki paidbah, ba ka pyni kita ki skim, kita ki roi, kita ki par, ki paidbah kim pynsngap shuh, ki pyrta pynban ha u prah ha ka por ba ki ïalap election kata ruh. Khamtam lei lada peit lei hapoh ki social rynsan media, ka Voice of the People Party ka long kaba khlaiñ bha haduh katta katta. Te bad ha real ruh ka long kaba khlaiñ haduh katta katta kane ka Voice of the People Party, VPP. Te hynrei ha ka sngi kaba mynta, ha ka kynti kaba mynta, ka National People Party, NPP, pynbiej man ka san snem, cross, pynbiej man ka sngi, correct. Kata ka dei ka jinglong jong ka National People Party, NPP. Namar ba ka National People Party, NPP, kumba nga pyrkhat hi ïa lade, namar ba ka National People Party, NPP, kam pynbiej shuh man la ka san snem, hynrei mynta ka la pynbiej man la ka sngi ïa ki paidbah ki nongshong shnong. Namar ba ki paidbah mynta ha ka National People Party kim treh shuh, namar ba ki la treh beit ha u prah. Okay. Hato ma nga bad ma phi ngin ong ba kane ka sorkar kam leh ei ei? Kata te ka la long kaba bakla. Kane ka sorkar ka leh shibun kiei kiei tang ba kam kwah ban hala than ha surok. Ka pyni da ki kam. U Chief Minister u leit ban buh mawnongrim. U leit ban buh mawnongrim hapoh Ïewduh. Lada ki bun kum kita kiba pyrta, ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan ym kiew, kan ym roi. Namar balei? Ki ïohi tang ïa kaba bakla, ïa kaba dei kim kwah ban sngap. La ithuh kyrpang ïa ka ktien Khasi bad Garo, kawei na ki official language hapoh kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Te na ka bynta kane ka kam bah ka kam san ka jong une u rangbah, nga sngewdei ban ai ka jingthap kti kaba jam ha kane ka por. Kyrpad ïa phi baroh phin ai ka jingthap kti na ka bynta ka jingtrei kaba radbah ka jong u. Ka long shisha ka jingsngew sarong haduh katta katta. Bad ngam artatien ei ei ruh em ba lada kum ka party bad kum ki paidbah nongshong shnong ngi ai ka lad ka kabu ïa une u rangbah, un ïoh ban leit ha Delhi ban ïasaid na ka bynta jong ngi. Ngam artatien ei ei ruh em ba ka jingthmu, ka jingangnud ka jong ngi kum ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla kan sa urlong khlem pep. Kiba ïadon hangne ha kane ka lympung kaba mynta, ngi don la ka jong ka jong ka lyngkor ban kit la ka da dei ha ïing ha sem, ha ki jaka trei ki jong ngi, ha la ki jong ki jong ki kam kiba ma ngi ngi don. Nga ngeit katba ngi dang lah ban ring bad pynhiar mynsiem, ngin trei shitom ban kit la ka jong ka lyngkor kaba la pynshet bad kaba ngi dei ban ïaid. La ha ka miet, la ha ka sngi, la ha ka slap, ne la ha ka rang. Paidbah ba ïeit, ym ba nga kynthoh ïano re ïane ha ine i por iba mynta. Hynrei nga buh ha ka jingbishar kaba stad ka jong phi. Kum i para MDC sha KHADC, i MDC ba don burom jong ka Mawhati, i Bah Kynjohlang Rangtong, iba long i nongmihkhmat iba phi la jied da ka jingïeit, da ka jingsngewburom, da ka jingshaniah, ïa kaba phi la phah ïa i sha District Council ban ïa kit, ban ïa bah lang ïa ka lyngkor ka jong phi, lada dei ha kino kino ki bynta, la ka dei ha ka pang ka shitom, ha ka kam ïap ka kam im, lane ha ka roi ka par. Hynrei nga ngeit skhem ba kan ym da ïapher eh ïa nga hangti hapoh Nongpoh bad ma i ruh hangne, kaba haduh mynta ruh ngi khlem pat ïoh ban ai ïa kita ki jingïarap lane kita ki skim MDC kiba baroh shi katto. Nga tharai phi ju ïohsngew, phi ju ïamat. Nga kynmaw ha ka term kaba la leit noh, i paralok MDC i Bah Donkupar Sumer i don hangne, ngi dang ïoh lad ban ïa snoh kti lang khyndiat khynsoit wat lada ngim ïa kot bor bad ka bor jong ki MLA. Hynrei nga sngew ban ong ba ha kane ka term kaba mynta ngi la palat ïa ka shi snem tam kynthih, hynrei ngi khlem pat ïoh ban ïa snoh kti lang ei ei ruh em bad ki paidbah.